Kinong yalam bat gidikot jong kaseng hinyo trap Integrated Territorial Organization Riboy District. Balalam khamat doba ban karnayor kumu presiden berba Kenny nongrum kumu General Secretary mentakasi ka shipho tarik urisau R1000 R4R kilalik banbu sendan daga jing ujor lengba daga jing tho haga kerdop talasi jong kipulet ka baha umsau kwan Riboy District. Habakran shkilar pathai khubor ba Kenny nongrum General Secretary kaseng uloong kabala penlong kaseng banbu daga jing ujor sendan persya ketika kerdop talasi kitrok kit dawyong kadai hadin baka seng kalayo jing ujor niki babun habai dei baka jing light suk baka jing light lan kitrok kit dawyong beain kibayai lengba na ketika kerdom kabawat na kaliang kaseng ru dang hagi kendiat benai balala kilayo bat iki babun kitrok kit dawyong beain kibayai lengba na kanika kerdom. Ni nak kalian kaseng hitu menakasni hadian mangilayo ya kajing ujor nak ibabun ke balang hakane ka tem Riboy bangilayo ya kajing lai pathar jong ka truk duyong ka balong ar number mo haka ta ka khayi ka pateng ni ba kabor jong ke badai ban pek ya kane ka kam kila pelai klem don kata ka klem don ka shalan habang iyo iba ka sarkar kale kumne ya kino hikai wat bak ya syong na kajing jai yang te ki kloy man kawang do tiar gas ban pen ban aya ki kata kajing along kum kajing saja wat ladon ki kena ki kente yang turu ki kloy ban le kum kata hakum kane ka giat ka ba pelai ya ka mar ar number kabam lada wat la bakala check ru andre ki mar ar number kidang yai hakum kane ka jakala di ban ai sunan du bom ndai sho ban ai ban le da ki egi ai tengi kerpat ru ba nang ni sakmat bakam dei sho ban pelaj ya kita ki truk ki ban yai bakit overload ki bayai ke mar klem chalan bagi di ban shimkhya ya kata nakaliang ka jongi ka seng ladang idang yo i ban idang yo ya ka jingu ujor na ki pajba lada ka dang yai ngin ban ngin kem no e kita ki badang yai kat kum ka jing su thu e ka jongi bat ka jing yo i na kaliang jong ki babun balang e kane ka giat ka dei ka ban check ya ki mar ar number ki bayai bean klem ka shalan klem ki kot kisla ban suyai kum to tang ka jing mentei jong nore ka ban kinyo ban tap chapla om ban yai ka revenue lada dei ba ka yai ka revenue jong ka government kan ayu ya ki no hikai bakin seo ya ka tulop ka jongki kan ayu bakin penton kam kan no ka benta kum ka revenue naka nakane ka jingyai salan be anyu duyong kilayo ban penton kam sibun ni ki badon kam na benta ka jela ka jongi labuan hakini kisngi ki FIR jongi ngi laban kiladon hapo marung keneng ro kiladon hapo dam side ro kiladon te kibun ong chu ya ka bangdang don kam jing sisa peleng hi ki yai bat sngi bat miet kidon ki yakum kita hadian ba ngilawan bu ikane ka kot hakane ka checkpoint nang ni ngila phone yo officer in charge bade ya kane ngila uong ba ngin bu hang ni ba un sapen receive nomor ba hang ni ha checkpoint te umla iban receive tengi pediang ya kata bat ngin sawan sim pada hadian ba la receive ya kane ka complain ke jongi